Dia kini ke haban ket pi saungut adu saungut ket unu pos elektrik. Mentah bala poilai senong jongki electricity na taka daw pi I kulai ket ki neki wire lai Kublai pi baro ki perlok sa isen ma pila page biang ke nega video mentah bang adon apo Himachal Pradesh hajrong jo nega snong Dumbling mentah ngin ya station neng ma 5 kilometer I jingjinga ni kilum nang tangin sawan 5 biang ngilami do menem step andre ngaklem ring video menem step ma mi do sauje na kaja kasa jongi kham jingai nang neng ya benya ta reka kali ya ban song gamba arkan ta steng namar bang iwan do na nadu na kinur do bana po ene po Dumbling te mentah nang neng ya kejar bang na po gitu kejaka dengan sapni pi bang sawan 5 biang pe thadu ba bang na po gitu kejaka pi sene penon kam mani kada ban ket jingket namar te jakalum takada bon ki jaka ki memperlat bagi sorok kali Fini lenti snong kum tu ter lenti klaum tu ngap banyan ki jorong tu berlenti na kon tu ngap kiu biang stay ani kilum makan jang satu stay jorong tu ngap berlet Fi kan ne jing kan jang jing riat jong kilum thi ka snong thi kan ne ka pu POOH kan ne ka snong ne ka kham he snong Rengi pan iwan nas ti serum ne katu surok kum tu wading apoi hang tai te kasnong Dumbling nang tu pat ngi wan kham sejrong kendiat dai kali berit nang tanang tu seru sane pat ngi ban ya kejat pan wan kiu ki kilom sha te saneng tang ba ban sukiu direct mlong ya ban ya kelan ki lenti ki berit kum ne Yat mentala skenta steng dang poi nu ju lom hi so andre kan snong ga bang pani phi mane la poi kham se jrong wa bat phi ikni ki dieng ru sane kila kham red kimda desu mi ding se ba he be don thi ba tar khong ba ka por lior ru hi ikni snong gala don lupa ga jaga ba kan jang nang tu kadang riat shu sha du sapo jaga don ki surok jaga ba don ga surok ban yat kali bat phi ikni ki surok ki kiu gum no sane katne ga jing riat ru ka ta ga dang sna surok bet bat kham tam Katu kan itu lagi yengan pnia ni la jangai pelan ni ibasu andre hang tu bentangan suka dau tu jerngam lu mala ki dan lai sau teli egi yang spenya ni jangai fi itu surok kamno ga jing kiu se jerong surok kam tu hadu hang tu mala la surok kali nantai tu barit bai tu ba kiu se jerong hadu bana poyang tu dei lenti ba ki ya ke jat lane ki shu banon kam ni kulai ki kada even ke jingket Fi kari ni lomba makan jang. Bor purana pere ये तो. Fi kam se kamar. Kum jo bhi jaga lom ta. Angki lom sudah. Utar khong kumne jaga lom. Kum to ni ai. Kabeneng ru kam da mi sngim da sai ba. Yen bangi la ya kejat kumba 3 kilometer tam ye gene jaka athrai la kham jingai ru 3 kilometer ki ong 3 kilometer andre nanga pet pat la kham jingai nanga ek 3 kilometer te tang hadu ha kane ga jaka hi de banwan but pande bi kam ki jam ki jongi nang tangin ha banai phai biang tikine ki perlok bawan lang ne nanga bam jing bam ta na ban la ya no step ta sa banai phai biang ru fi ki de ki lom ki patar khong ba ki jaka ki ba kan jang ba Film ina satai siliang ru kum tu kilom kiu ke surok ke na stu sejrong hi de jaka ki beriat ba Fi kini ki trais nong sene katno ki ya kejat na tu ke jaka bangi miwan kampat de tang mar steng ru dang jengai ba fi ka kikit ki ter gitar jungki katno ka jing 70 jongki ru ma fi ter gitar kiket katno jengai Jane ki breu jane andai jingai ba kya bani kejat kya ban ke diki mar ke mata ke jongki ke boni ke tiar ba kham khya kham eu nam tai ke diki kulai
Ane ki kada ke jong ki inre babun te malum mala kum tu da ki kid hi pla bani nane rang jangai ba kasnong kya bani ke janang ne tang kaba mangi 1 ru pra kilometer bani adru kala simpor ba te rang tu rang jangai shu shu rang don na ki khan ru ka nyo kilometer se khmat ba ki breu ki ya de ke jat man poi ru kisnong ke jong ki kisnong ke baret stay gitan mar ba sane man ta kala sedang ban poi ke ni ke light mo an poi light ban hi kisnong ki thau hi dang tre man ta Karne ka jing riat na du na thina room jaka balat kali bron surok na kisnong la kham he andiat kine ke haban ket pe saungut adu saungut ket ne पोस्ट इलेक्ट्रिक and पैसा दूसते 4 लोग ऊपर तक ले जाएगा आप लोग हाँ बहुत अच्छा है बहुत खतरनाक है आप लोग जो ऊपर भी वो सारे ऐसे ले जाता है ऐसे लेके गए सारे बहुत अच्छा light ningong kinong tray bona sna light e kid hi bi ni post light saungut sa jaka ba lom pi ga ni jingkio camera po video e komne am da ithu than ba gariat reka jangai ba ga gariat pi haru na poiste kum ba 4 kilometer e ga long kiu ba menta bala poi light snong jongki electricity na ta ga daw pi i kulai ke de ki ne ki wire light itu ki post light stang man tray stage khaman mar ba sa te ki snong was khaman pardon electricity na ta kada pi menta kit kine ngamla ban pani phi sibun nrei philai e gumtu ki breu saneru ki samjing e sibun ba a ki bun ba ki snong ki bom pat lat kali ba ki jagai pham de ba janru ba ki de ki jaka ki ba long lum ba ki hab ban kiu a be ki lum ki ba kanjang ki ban ya de ki 4 kilometer on poi ki snong ki jong ki nakata ka daw ngayu i ba makiru ki don laga jong jing e ba khrau ba nrei baro ki breu ki be ba ka de be ku pule puthi namar ba kala ban yarap ne ban pankala ye ki jing em jong ki breu kham tam ki jaka no kandong bat kawai ka ba kham so tana shu ka long ba ngayo ban poi ki ne ki jaka ngayu i ba ki breu wala don ki diang wala kum ne ru kimla ban pom namar ba ka de be jong forest department mde kum jaka jongi ba mangi ki khlau ki batap ngi long trai simet mano ba long trai khlau ngi la ban pom ngi la ban penon kami ki deng hoy ban pom pathar ban e dam de kumta bat kam bhai ru nrei ngila on penon kam jane le kimla ban le umta nrei ki don kam deng ban sna yeng ban e une umta ru ki hapan da thit akador ka barem bat man su pom je kumne ma pom mangi sa khlau si ki than kon dong jongi kam de su kumta mangi ki jaga jongi ru ngi thit ngi nrei kadang kam phe ki tu ki badon ki khlau ki batap ki jaga no kon dong ki than ki bana kam don ki khlau ki te kublai sibun ma pila pe jadu bukur jong kane ka video ta kum tu hi badang pe chu ki video na nes khamar ru